Omla ban len ba ke jala megalaya kala de ke jala ka baki babon ne ki nong snong jong ka ki de ki balong kristan bad ha ki kristan hi kasngi ublei ka de kasngi khot kasngi kentang hajan baro ki balang kristan Hendrai ke ai ka baka sorkar jala man ta ka kenti ka penmi ya ka hukum ban penong program ha kasngi ublei le si la ban ong baka de ke ai ka bakum ke jala ngi la ban kendet Katkum ka hukum bala penmi ka sorkar jala Lyngba ka office ka district school education officer jong ka East Khasi Hills ka kong Lyngba kala hukum ba Baroh ki school ha East Khasi Hills kidai ban Pynlong ya ki program ba pher nadu ka arpu arterik unaitung bat penkut bat ha ka arpu pra utarik unaitung ka badai ka sngi ublei shibenta lang bat ka program jong ka sorkar India ka bala tipkom ka shiksha sapta Hakadi kashi thi bala pha shabaro ki school ki badan ha East Khasi Hills lakdo baki de ban Pynlong yakani ka program ba ka Ministry of Education ka Sorkar India ka batha ban pen khre ya ka jing rakhe ya ka link khu snem ka ba saw na du ka bala pen kam ya ka National Education Policy 2000 Hakani kashi thi ka kong Lingwa ka lakadawru ba Baroh ki school ki ban pha ikidor bat ki video shaka office link ba ka email bat ka WhatsApp ban pen shisha ba ka school kala Pynlong yakani ka program Katkum ka program bala kadaw ha ka hukum bala pha shabaro ki school la kadaw ba ka arpu artrek ka badi ka sngi ningkong ki school kan Pynlong ya ka phang pedeng teaching learning material de ha ka sngi ba ar ka tak arpu lai trek pat ka phang pedeng foundational literary and numeracy de ha ka sngi balang ka arpu saw trek ka phang pedeng halor ka sports de Hakas ngi palai kata ka arpu santarik ka phang pedeng kadai ka cultural day hakas ngi thok ding kata ka arpun riu tarik pat ka phang pedeng kadai ka skilling and digital day hakas ngi sajan pat ka badai ka arpun riu tarik ka phang pedeng kadai eco club for mission life ni school nutrition day kat ba ka sngi ka bahnyo ka badai ru ka sngi penkut kata ka arpu pratarik unaitung ka badai ru ka sngi ublei ka phang pedeng kadai community involvement day ka kham sngo thamula hangni kalong ba ka office jong ka Dseo kala batha ban Pynlong ye ki program ban rakhe ka link khu snem ka basaw ka jing pentrai kam ye ka National Education Policy 2000 ha ki school ka ba ka jing shisha ka jala kam patla satya ban pentrai kam ya ka ni ka policy ka sorkar pedeng ha ki school ka jala hadu kat kini kisngi la ban kadaw hangni nakapor siya kapor ka sorkar pedeng ka ju Pynlong ya ki babon jat ki program hakas ngi ublei pat kumju ru bon sien ki mentri ka sorkar pedeng ki juan jingo ya ka jala bon sien hi ka dei bet ka sngi ublei pat kumju ka sorkar pedeng kalapen bana ba man ka arpu santrik unno pra ka badai ka sngi Christmas labatha ban rakhe kom ka good governance day Henry la da phai pat shaka jala Mizoram kajala kaba khamret bonsha banyengi ha kaba ki MLA ru ki dan tang sau phongut bat lok sabha ki dan tang uwe MP Henry bonsien ha kabe dei bat ki nu ki program ki ba ka sorkar pedeng ka batha ban Pynlong ha ka singi sandi ki ju persha jor bat bonsien ka jingshim khia ka sorkar bat ki seng ba pher bat ki kenhon balang ki la ban pen ko ngo ya ka sorkar India bat ki tanat trei kam jongka la ban kadaw hangni bahau snem arajar arpulai jong ubnai no pra ki election commission of India kalapen bana banyo ya ka vote jet MLA thammai hakalai trek unno pra arajar arpulai kabade ka sngi ublei Henry da ka jingas no kti lang jong ki election commission kala hapan pen kalai ka tarik nyo vote ha Mizoram shaka south trek kabade ka sngi ningkong